ويشات كمان Kador bar ki kasi sanchnong kabakentup ya kashnong mau tenum jarasi yo maulong buda bat mau pro Haribhoi district kilapan pau ya kajing songo kabakrau ya ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo kajing elam jong chief executive member uba penyait sing im ban pediang ya kajing dawa jongki kabala slem bakinla ban sinshar daladi kani karai kabala pelat yaki na kajing kemi jong karai marngar kalalong kamat kabakongsan ha kajing persyang jongki banla ban sinshar daladi kum kinong hiar pateng kajai ban reu khasi pau ya ka jing so komen ga jungi ya ka ba une UCM ulatip ya ka jing ya lenti jungi ka bala jalan ba ngila form ya ka ne ka JSC house name R1000 nyau ha ka bang ngila pen pau ya ka jing angnut jungi ne ki santli ki shnong bangi kwa banyo ban senchar dalade yalade kum ki khun khasi khara ka ba ngi hap apo ka jing pe jing kmi jong urat marngar upara marjan ubalayo la ka jong karaj ya pher jaj ban reu ban ya pheru ka ktin ga thli nadong syadong te ngi klem dawa bangin kwa bangi ngin sensyareki eringi kwa la ka jong